Executive Member ubray kmi ikatanat platingka ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba saybor lang warba ulak pentem baka council kala yo lum khat way klor san punyo lak khandai pun hajar henrius pa life khandai tingka kum ka professional tax nadu ubnai leber hadu ubnai nailur Jones nam arja arpusan. Kani gajing pentip u executive member kadai halor gajing keli bala wanra da ka kong Grace Mary Kharpuri ke MDC na Nongsken hak kenta keli jing keli hak sengi sedang jong dorbat lang ka council hak arpu tarik urisau arja arpusan. Ulaong baka tenat kendang ya cekamat ban penbiang penbet yaki jing don kam hak baya day baga jing lum professional tax na ki brio ki batray kam hapo upot usam jong ka council. Hadian kani ubak Ricky Shulai UMDC na Laban Maupram ula bu jingkeli laki nong ya saat an kisiu na ya ka professional tax ya ka bau executive member ulit ho bakam tray kam yaki na marbakim don ka jingyo tulap ka balong tikna. Kumta halor kani ubak Ricky ulaong balada yaki lawyer ka professional tax kam tray kam tikumno ka tray kam yaki nong di kwai dong ki ba makiru kim tikna ka jingyo. Nalor ba Ricky lai benta ban keli benrap ru dau ba Australia Russia MDC na Mountain Road kumjo uba Tita Starwell Khan MDC na Sora ubadai ru noi lam kaliang persya. Uba say borlang ulaong bagi brio baka jingyo kaduna san pau hajar tingka kim don kam siu professional tax bat ki baka jingyo ka palat san lakshaneng ka by professional tax ka long ar hajar san spa tingka. Nang ni uba Tita Serwal ula keli biang ya kejing shalom professional tax kinong di kwai dong ya ka ba uba strong pillar karjana u chairman ka council ula tuklar ba omdei ban keli ya ka jo kejing keli bala keli da kiwai pat. Kani kala pensat kendiat yau noi alam kali yang persya ubala ong baka dang dei ka kenta keli jing keli ba uklam keli ya kejing keli kiwai. Hadian kani nasyam benta ban keli benrap dau ba Equator nongrang MDC ka mairang nong klau ubala keli laki bank kisio ne ya ka professional tax. Hakabidai bat kani ka jingkeli ke Balawanra da member badan buram ngasngau ban aya kani ka jubab hakabidai bat ka collection nakaliang jong ka professional tax ka jongi hakabai lapan ru nadu ubanai match jong uniusnam arja pusan ban ngasngau ba shwa ban aya ka jubab yadai bat kani ka collection ke jongi hadu ubnai September ngasngau ban pia arbenta ya kene kerukom ban ya kene ke jingjubab namar ba kabirei badu ubnai match kala rungru wat haka budget ke jongi ke bengila dep haka session ke menengkong te habidei bad kene ke collection ke jongi nakaliang cukup professional tax katkum ke jinglum ke jingtep katkum ke jinglum jingtep Pelawan ra nakaliang cungko office. Hakibidai bagani ke jingyok lum ke jungi kalong kumne nadu ubnai April hadu ubnai September cung dia sunem aracar arpusan arpun riau ke jingyok lum ke jungi kalong shipau kror prapoilat kendai jar nyau spaklai. Bad hakibidai bad kecingpan cungi ya kajing lom kabari kerpang nak bentau ubnai match tang hau bunai match yang kena kesnem arajar arpusan kajing lom nak kaliang cong ka professional tax kalong nyukusan lak kendai pun rio jar kendai spa lai pun rio. Mr. Chairman sir, but kublai shibon ya I'm in charge ibala table ya kene ka jingkeli ka ba lawanra da mangahi but ya kejubab ro kala dan hang ni ka jingkeli ka bangako abangan tip dai yam in charge pan bangako aban tip ke kita ki jaj kam ayu ki bangat bansew ya ka professional tax katkum ka anhi ka bidai bat ka professional tax kikam ke bidai bat ka cinglom nakaliang cong katanat professional tax kadai bitik katkum balabu langba cokane ka ain kaba la kadau syai ya kaka ain ke congka la kren syai in respect of all profession trade calling or employment kani kadai ke benta
kaba kat kum ka an kala kren chai bidai bat ka jinglum na ka banta ka professional tax. Mr. Chairman, sir. Hoy. I am in charge ila juba be katu kajingkali. Tamba kamlong specific te. Te namar nga ko abante bang ni ba kum biyong all types of profession, trade, mo. Te nga ko aban long specific. Kaya kita. Ba nga ko abangan kalihang ni bala kini da kababuram ki lawyers ki CNM ya ka professional tax. Ladang ikren kat kum ka profession ka jongki. Hoy nakaliang ki lawyers ki ha pa ka banta ka bidai bat kani ka bansiu ya ka professional tax. Henry ladang ikren pat chapang ka implementation na ka banta jongki lawyers baro. Kamlong kaba sok bangin implement ya kani ka banta na mal. Baro ki lawyers kimyo ya kajing siu kaban long kick kum ka salary kaban kadau syai namar baka anhi ka kren hak bidai ber professional tax kadai bet naga benta ka income tenaga takadaw hak bidai bat kini ki lawyers ki jongi donna preng chungki ke ba lese kamban syai nuksa donna preng chki shi senjeng naga benta donna kam kila banyo san ho jar ni la ban palat ki donna preng chungki pat ki ba omla banyo ya kecing siu ko batikna tena kata kadau ban identify ya ki income ke chungki khnang ban la ban penyaj baik ya ka professional tax ke chungki kamlong ka basok tena kata kadau ngindang ya pet na ka benta kani hakan nukur kom ban la ban penbet kani khnang ba la ban penbet nanti na ka benta ka jinglom ya ka professional tax Nga ko aban bu jingkali yai in charge dan buram ba hakano kadur ba ki la aban assess pat ya kini ki way ki bangat ban hab ban sel ya ka professional tax ki assess hakano kadur hakabidai bat ka jinglom na ka benta ka professional tax ngangai by member badan buram mi bonra yang ni ka supplement ru itip khambhai kata ba kombangidon hapo ka department jungi yak inspektor ke jungi ki balait na ka benta ban inspect ya ki babon ki benta ki baha apa ka ni ka professional tax dangshen na kalyang ka jungi ngi pen kre ru ka format knang ban la ban assess yaki baro ki baha pa professional tax kenang bakan long kata ka format ka batikna banla ban assess ya ki bare ban siu ya ka professional tax henry la shule hakurkom ka bampat syai tikna kamdon ka assessment ka bapaka tedang shen na kalyang ga junging la pen kre ya ka format ha ka bidai ba ni ka assessment kenang baga jinglum ya ka professional tax nang ni syakmat kan long bet ke babet ke basyai ke bakhuat bat ke berhenti malayos ko ya ka reply la IM mentan ba yong ba kiloyar kim don ka specific income te base hakata kimla ban shim ya kata ka professional tax tinga ko ban kli IM te kine ki ba di kwaidong ki ba shong hapo road surok ki bom tip ba shisngi ka nokin kamai kumno pat kilayo ban priangi kita ki shiti nelesi kita ki mo ki jing kerpat ban haban siu ya ka professional tax da ki lawyer ngimla ban shim ya kata ka jing sothu ba katno ki yo ya ka jing kot mo kata ka pisa ka income te kumno pat ya kine ngin dang nut pat ban pan ya kata ka jing mo pan professional tax la kine ki ba shong rut surok bri ni haban shai ba kine ba pli kimdan ya ka permanent jaka shong kimdan ya ka permanent income tengah kwa ban kli ya ka IM ba kumno ka executive committee kanle halor kane kumbang laong aswa syungkunor badan buram bakam dadon ka proper assessment ka babaro sikata hakabidai bat kidukan ke fair ke badai ban hap ban siu ya kani ka professional tax tenaga takdaw ka ai ke ba nakaliang ka chongi kum ke isi ngilapen mi ya ka format na ka bentakani kenang ba
kanomdon kano ka jingpoi kelumar hakabidai bat ki notification lane kini kitai kenang ba shwa ban le ya ban serve ya notification onla shwa ban penbait tikna ban access purai ka kenang bala dapha ya kata ka circulation jong ki notification sya ki benta ki badai kandai bitek halor ka jinglap ka jingsem balai kalong kumta mengidang hak ngidang ya penbait dangsen ya kene ban don ya ka assessment ka bapaka na ka benta baro ki badon kam ban siu ya ka professional tax kat kum ka cuba bapilai yang bapinsa assess halor kita ki benta tinggal thai kamde ka basuk ban assess sikini ki bamdon ya ka permanent sitting area ne le siki dukan te halor kane ngathrai ki de hiru ki jai benri lojong ki basong badi tengah kermen ba pin exam no eki bat pinumon rahi kata ka format ba pin perkhat banlum ya ka professional tax laki kanong ki ka jengkur khu naman taga jongki te kubli shubun ni kata ka reply ban ngi kermen ba ka stub committee kan sashim khia ya kane tengah kwa ban tip le em ba ka konsensi jonga bun ke area ka hap ka cantonment area ba ki ong hapor election kimyo ban tab bodru haka election MDC Andre ngalayo ki kubur ba hapo ki cantonment area ru ki julum ki professional tax tinga ko ban kli em hato ka dei sha kumtane ka dei kumno ngasngoban ay ka jingpen syai ka bidai berkane ba ka jinglum hi ka professional tax ki dei be tek tang na ka benta ki tu ki jaka ki bahap hapo kane ka jingpe jingkmi jong ka council ka jongi ka cantonment area nangta kinolmar area ka bangiong kata kam hapsyu haka benta ka bangindang lum ya ka professional tax nga kerpat bat nga kermen ba pinsim khya yo kadon kalikich ba kinli lumru sakita kithan ka katkum ka jurisdiction nga kerpat ba pinpe yo mo lese ba pinyo ya da ya kata kalikich tinga kwa kadi ba khadu lai kabal lai teli ne kana lai sin tengah kwa ban kerpat ba kidon kino hikai ki belawan kundu yang ki lapdiang ba ki kamisiu ya ka professional tax hakapor andrei ki ong ba laka council ru kamdan kata ka jing pentip nelese ka jing ai city ba da kimsiu ya ka professional tax hakapor bakin sa syapain te kensan kini ki banai ki bladep liyo ban pediang ya ka city bat kajing siu ya ka professional tax jong kino hikai ka lalong ka bahe adu ka tata beri labun bun benai dan ki snemru tengah kerpat red haka em ban simkha halor kane ban don quarterly le si dam don ki basiu ngin dei ban pentip syaki khnang bakin simkha halor kane ka benta beri ka don kam bakin siu ya ka professional tax sitai dejing personal kalian ka jonga beri ka long ka bokongsan namenta kino hikai na kalian ka jongi ka isi nado pasdang hiru ka bangi simti na ka benta ban penya ya ki kama pokone council ngi long shai kedar ba kacing trikam ka jingin persyang kat bala ban wanra ya kacing penbait kacing penti haga tenat ki ba fer but haga bidai ba ka professional tax ru ngasngau ban ICP ya kata kacing penti kena ban kalian ga jongi ka isi ngin pet benia ben paben ba kanamdon kanu ka leakage ka bidai bat kane ka revenue ka bangdi banlum na ka professional tax ka jongi ban pentikinaru bakini ki benta ki bangdi banlum na ka benta ka professional tax kandai hadian ka assessment ka bapaka balaka ju ka por ngasnguru bonong bakam ngin sanang yai nang ni syakmat ban perkhat banang penbahasyu syu ya mechanisms haganu kurukam banlum ya kini ke professional tax hagarukam ka basai bat ka babek kumba kadai ka thong ka jongi but balai kimi buon kini ke ki ba ngiu i kini ke sngi ke jongi ka jingha ban penbait ban perunti ban streamline bang sasisian kadai hina kadau ba boros kata kambala ong mene kam da don kata ka jing penyaj ya karukam banlum ya ka professional tax hakalenti ka babek bat ka berhenti dengan ai ka assurance ba nani sakmat nginla ruban nang penbahasyu syu ya kene but what hadu
bakumbangila praktis sapo kani ka head office ke chungi banlum ya ka professional tax lengba ka online system ngakermen bagi por ki banangwan nakaliang ke chungi ki isi ngidang explore matai ki possibilities hakata ka rukam banginla banwanra ya kani ka online system ka bapaka wat chidu ki tenat na ka banta ka jingsuk om tang chung ki staff ke chungi ki baran apo kani ka tenat nrai kan deiru na ka banta chung ki pai nong song shinong jong kari khasi ke chungi bat ki weiru kinong song shinong apo kastir ke chungi ki ba hapo ka banta ban siu ya kani ka professional tax syaka council ke chungi lada wriu menta ule ka business bun telimo kom ki kontraktor supplier nangta kiwi ru hatongi pendon kam dagaju ne ki haban apply katang kwa ban tip sai bangin yo lut baro ngashkwa bano tai pi hakabirei bat ka slap jong ka professional tax ru bah hakabidei katkum ka at ka bla produk ka bangi praktis bangi penun kam ngimdon yak authority na kaliang gajongi kum ka council ban penkela ya kita kislap lani ban pia ada kumwei pat bauni boleh ya ke business ka bakat kumni kan long da kumwei uni bolong da kumwei ke business ka barit kan long da kumwei la da kila hap ban siu professional tax senrei namar ka tax ki ka kren shai bet ka badai betang na ka benta ka income kam shem perkhat la pio income na ki babun ki source ya kata kam lei nrei ka pet bet ya ka total income tena kata kadau nginom la ban pia ya ka namar ka deiru haga ju ka por katkum ka jing betha bat katkum ka jing penbet nagaliang jong ka central government imat ni yak nang ne tang ya personal tak kum ki government servant ka jingkeli jonga kalong kum ne ba ni bensin ni don ka kali ni le renew don ki me phapor mun chwa ni yo tang ka we la long la beng te man ta ngakeli hang ne ka khlang baki pai ba kin sai lada nang atai kontraktor ngaplai chubo lai hajar la ni arjar san spatam kala biang ne ban pandon kam syakiwe kata ka baleng kot ba katkum ka ak ka bias bet na ka income chung brio kam kren la da fitrei na ka benta kano ka business henrei ka bangila ban ai ka bangila ban pensisa na ka benta ka professional tax ka dai bet tang ka we kam kren la brio don kano putuli ki chat business henrei ka la pensiong long rim ya ka halor ki income chung brio bat ka dai bet tang ka we ka certificate ka bala ban issue na ka benta gitu ke bari ban siu ya ka professional tax ka jingkeli jonga kalong hadu ka katno ka income haka sistem bagi haban siu ya ka professional tax ubayo hadu katno ka income un haban siu ya ka professional tax katkum ka slap hi ka bla produk lengba chung ka ain ngas ngudei ru ban pulih nang ban ya tiplang ban ya sai lang baro na ka benta ka jing mentoi lang ka jongi hadu san pawajar empala ban haka sistem la ka jingyol ke jingkot ke jengi ado san pojar kampat palat on menekam ban siu ya professional tax san pojar ado nyup san ajar kedai arspa tengka nyup san ajar si tengka ado silak kedai laispa silak si tengka ado silak san po kedai san spa silak san pojar si tengka ado arlak kedai nyus pa san po arlak silak sanpau jar sitengka do arlak kadai nyus pa sanpau arlak sitengka hado arlak sanpau kadai syajar arlak sanpau jar sitengka hado lailak kadai syajar arspa sanpau lailak sitengka hado lailak sanpau jar kadai khat sanspa lailak san pojar sitengka hadu saulak kadai khat praspa saulak sitengka hadu saulak san po hajar
kadai arajar shispa saulak san paujar shitengka hadu sanlak kadai arajar sauspa bat sanlak sheneng ya baro kadai arlak san kadai ar hajar sanspa timentan disebut ya IM bila ai tu kecing syai nama bro khot nya kuat kata ina duk mana lada nunu brio betrei ke kam lajong uba ka jingyo ka jong kampalat ya ka san hoza kamut dan kam ban siu ya professional type mo kata ka syai te balai pat kumbala don baris mana we member buat bangalai iru haki social media gini kisi baki nong di waidong kiyo ya kan notice ban siu ya ka professional tax ngatrai habade da jingkeli nomor UM belakeli nomor hadin baila pensyai hadin baila pensyai ba hapo san pawajar dan kam ban siu professional tax dia balai pat kinong di waidong kiyo ti kata kan notice am katakan benero ila ong ti baki nong di waidong hapo kantonmen hapo ero em ka kantonmen kaya ka jong te ngakeli general amot ka jingkeli jong te general em te ailak se ngakeli la ka jong te kadang dei ka question hour himla amot kan ya ka ju ka jingkeli ngene keli arngot laingot em dei himla ban juba te syong be himla ban juba am namar baila do keli we member em ngakeli la ka jong te bentar ngasuto ya ta ngakeli ngong balai bayo notice kinong di waidong ngakeli kata ya aku ajing syai kata ke kaju higa okey tah i haji anum sya mo syai ka cantonment nga khamong baki di kwaidong ki haban siu hang tu nga khamkren ni kata cantonment ngong kidon ki balum ya ka professional tax na kiru wala kam dei ka jurisdiction bapin syai let yam ban pun syai kumbang laong ni pina duk mene barok sikata kam simladon ka proper assessment na ka benta jong baro ki bahap ban siu ya ka professional tax takadaw nga try na kaliang chung MDC na po laban ro mene lawan ra ya kata kaju kamat bat ngat harai kadai kani hiru ka bapenlong ya ka dauba dausan ban mi kita kicingkeli pok kani ka yeng ka bami menta bat ngange ba kumbang laong ipin ro mene baleng ba kini kicingpen kre ka baki isi ka lale na ka benta ban le ya ka proper assessment kata kacingkeli ka bari ban mi hakum kani ka por ngombolong menta kan mi show na ne shikmat asku aban tip ni men charge hatu kini ki bank ki hamne am basio ka professional tax kat kum kalenti hi chongka aing bla product na kam tak professional tax ki bang ru ki hapan siu ya ka professional tax Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya